Ynne ka sngi ka Voice of the People's Party, VPP, hapoh i ïahkhmat u Organizing Secretary u Dame Wanhi L Rymbai, da la ïeh shithi ki sha ka JHADC na i bynta u pynsngew ïa i eh i kho kiwa kreh ka Council, neibhah la 13 bnai ym em de ïoh tulop ki. Tangwa kat wym ïoh ki u ïachem wa u CEM kamjooh u Deputy CEM ka JHADC neidaw wym em ki ha kamra kreh kam, kamte da la ïachem kiwa ïeh kti noh ki ïa ka shithi ha u Phasmon Dkhar uwa man leh u EM ka JHADC. U Dame Wanhi L Rymbai hawa klam ong u, ini i duh tulop kiwa kreh ka JHADC ym duh wa ktah ko ïa ki samen, tangwa wat ïa ka yung ka sem yong ki leh kamjooh. Khana haroh u wa ïoh khubor ki ini wa dep ïa i em kiwa kreh ka JHADC wa khlad hadien wa kjut neidaw wym ïoh poisa ki u li thuh dawai li phah sumar. Kamte hajrong ini dawa ki la kamon kamon toh u sulut ïa ka tulop wa sahteiñ kiwa kreh hapoh uni u bnai chwa ka Behdeiñkhlam, lym kamte ka VPP daw chong pyrkhat ka ïoh chim da kiwi won ki lad. Neiliang u Phasmon Dkhar wan hawa klam sha kiwa thoh khubor ong u, hei sakhiat kani ka bynta toh kawa ki kam ki MDC deilang wa u MLA ka Jowai, da dep ïaklam kiwa ïachem ki leh ini wa dep wa u Montri Rangbah ka sorkar jylla, nei bynta u pyllait noh ïa ka bhah poisa. Ong haroh u kamwa ka sorkar da kular ko u pyllait noh ïa ka bhah yong ka Council, ïohluti kiwa hapoh uni hi u bnai daw ïoh noh ki u su ïa ka tulop kiwa kreh. Ïa phi hei jingskhiat ïa kani ka kam, wa kani yong i, wa i lang wa u CEM, ma Thom, kamjooh wa katto katne ki prime member, wa la i chem u ïa u Chief Minister, ïa ti por, te kular leh u CEM u pynlait ïa ka poisa, te ïohluti leh hapoh ni senior scheme da poi poisa hapoh ka Council. Te em i krum kram wa ni, naba em i jingthut u pher, mem to wa slem, te ïohluti leh pynhap hapoh 20 tarik poisa hapoh ko. Ini man lero ini dep man da lai nang party ni, West Hills, u hei jingïalang u ma Wailad, CEM, te ïohluti poisa hapoh ko. Te ka jingïatoh ini wa wan kini ka Voice of the People's Party, nongïalam Voice of the People's Party, da mut ki u chem u CEM, hynrei u CEM em ha office. Te kamte psiah i kamra nga, te da wan da psiah i nga, te mut ni shithi HO, te u toh ka shithi, toh wa HO, toh wa raise ki ïa ka issue. Uto u su noh teri u pyndep tulop yong nga, nongkreh Council, hapoh u bnai June. Te liang nga man kam uwi na u EC member hapoh yong ka jingïalam u ma Thom u CEM. Te i leh da em i leh wa da ïoh assurance na government, wa toh pynhap uni u bnai da daw ïoh i ka share, ka daw ïoh i leh, ïoh su i ïa i nongkreh yong Council. Te kam wa tip leh man wa ïoh lehse wa pynhap uni u bnai July leh u su clear pyndep ka state government ka bhah yong Council, ka wa em yong ka. Ha ka jingïadei bad ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member jong ka JHADC, hynrei kaba sngewsih ka long ba im don ha kane ka jylla ka jong ngi lah ban ong. Namar ba bun ki MDC ruh kim tip ba u don shaei. Te ngi la pyrshang ïa kaban ïa contact bad u, bad u Deputy Chief, CEM ruh. Te hynrei ngim ïoh. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ïa kaban ïakynduh ïa uwei u EM jong kane ka Council, ha kaba ngi la aiti ïa kane ka shithi ha ka jingïadei bad kane ka jingduh tulop jong kine ki nongtrei jong ka Council kaba la kot sha ka 13 bnai. Te ngi la ïohi na ka por sha ka por ïa kane ka jingkular kaba ki nongtrei ki mad shi mad ïa kane ka jingshah thok lyngba ki jingkular kiba la bun sien. Te ka pynlong ïa ngi kum ka party ïa kaban shim khia halor kane ka jingeh kaba kine ki nongtrei ki ïakynduh ha ka shimet lane ha ka ïing ka sem. Te kaba sngewsih shuh shuh ka long ba kumba ngi la ïoh tip, ïoh jingtip ba ha kine ki taïew kiba la dep ba ki la don ruh ki staff kiba la khlad noh khlem ka tulop namar ba ki la ïakynduh jingeh. Namar ka jingbym lah ka JHADC ban siew tulop ïa ki, kim lah ban leit wad ïa kita ki jingïarap mo ka liang ka koit ka khiah. Te ki la mad ïa kata ka jingjia kaba sngewsih. Kane ka la long kaba ktah shikatdei eh ïa kito ki longïing longsem kiba mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka party ngi la ïohi ïa kane ka jingkular kaba mih ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ba na ka liang jong Chief Minister ruh la kular ba un pyllait dep lane ban siew dep noh ïa kane ka tulop jong kine ki nongtrei kiba la kot sha ka 13 bnai. Te ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party tang kawei hi ka jingdawa ngi buh ha khmat jong u ba hapoh kane ka 30 tarik lane hapoh jong une u bnai kumba ki la kular shuwa ka Behdeiñkhlam, ki dei ban siew dep ïa ka tulop. Bad ka jingïakren ka jong ngi bad u EM lane bad u chairman jong kane ka JHADC ka long ba Ngim kwah ïa kaba kane ka council kan siew tulop ïa ki nongtrei tang shi bnai lane ar bnai tang kum ka jingpynbieit. Hynrei ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi dawa bad ngi ban jur ba kane ka share jong ka council ruh ngi tip ba ka don, ka pisa ruh ka don. Te ka jingbym shim khia ban pyllait ïa kane ka pisa ka la pynlong ïa kane ka district council ba kan mad ïa kane ka jingeh. Te na ka liang jong ngi, ngi dawa beit dei ban siew beit ïa kane ka tulop kaba la sah 13 bnai sha kine ki nongtrei jong ka council. Bad lada kane ka council kam lah ïa ka ban pynurlong ïa kine ki jingkular ki jong ka, ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngin sa ïashong pyrkhat biang bad ngi lah ruh ban shim da kane ka lad kaba kham tyngeh ha ka ban pynbor ïa ka council ïa ka ban leh ïa kine ki jingdawa kiba la slem, kaba la dawa da kiba bun kiba lang, khamtam da ki nongtrei jong kane ka council ruh, wat haduh ba ki la leit sha kane ka Meghalaya High Court ruh. Te ngim kwah ban ïohi ba kum kine kiei kiei kin jia, hynrei kine ki nongmihkhmat ki jong ngi naduh u CM bad ka team hi ka jong u baroh kawei kin shim ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka tulop kaba dang sah lane ban ai sha kita ki nongtrei kiba dei ban ïoh katkum ka jingtrei ka jong ki. Tang kita hi ki jingleh pynsngew ka jong ngi sha ka council, te ngin peit kaei ka respond na ka liang jong ki, te ngin sa pynpaw bad sha phi ki nongthoh khubor.